dan hakawi ka por hakawi ka long yeng kani ka long yeng ka dan tang wi khon ba ki ye hadu kata kata ukpa ka kmi bor khon na do badang red ukpa long ba uju ma uju yalam yu khon kat sabulai lalu khoi do ru yalam do le yo ru yalam no khon marwai ta bo kum no yeng na ta pada no lawan school na ta ukpa da lawan le do le bam restaurant un yalam lang yo lalu le chunu ukpa ma haba yo khon jo uju yalam rekat lang yo khon ka kmi ru kum jo ma boleh tang wi khon kale kum ta khat ba ki sngi ki por ki lanang yai long uni khon la sedang ban san cha ke jinglong khna na ke jinglong khna cha ke jinglong samla ba na ke jinglong samla cha ke jinglong samla rang ba mut pisong thu kum la poi karta ka ba ar pu nyo ar pu pra hado lai po lai sam snam yai kani ke jinglong samla rang ba ka jo ondala poi kani karta ka long samla rang ba karan ko ke jingja ka ba ja ka yeng ke jong kini ki lai ngut shikme shikpa shikun kaladon ke jingja ha ka yeng ke jongki balong ha preng kata ke jingja kaladon ke jing kan at ha preng kupa ber khun kadon ke jing kan at ha preng kupa ber khun bar ha preng kata ke jing kan at ke kmi kala wan ha preng bakalong em ken kupa wanum le komne gong khun kum no phile komne phimburom chu ye papa jongki hanu khun wong em hakata ka jing kan at ke jongki kala poi shadu bo put bo khun long komni ka kmi me la da phi bot yanga te bot la da phim bot yanga song phi bat papa nga tengan mi no na ka ne ka yeng ong khun ye ka kmi da phi bot yanga te bot la da phim bot yanga song ma phi bat papa nga tengan mi no na ka ne ka yeng hapreng kata ka jing kan at ka shirkhai hapreng ju pa bo khun ula shim ya karai ban mi no nala ka jong ka yeng ka ba ukpa la pan he pan san ka kmi ka la basa ka la ai bun yu na do badang red ka yeng ka la tap yu ha ka por ka ba bala khai yu de ka ni ka yeng ka bala khai yu ka jaka ka ba yo ya ka jing sai ka jaka ka ba ret ngen ka jaka ka ba light no slap na ka ler ba kum ta ter ka ni ka yeng ula eno bara ka klemat ka ba eno na ka yeng ong ya ka kmi ngan mun phai shu sha ka ni ka yeng kat ba ipa idam em nganomon phai shu shakane ka yeng mai kat ba ipa idang im kak mi kala yam pai donot kala yam thang men sim ukpa ula phai da lang kedong nomor boleh bu khun ula pen ya lau jong kpa baru khun ula phai da kaling kedong yo kpa tre watang ban kran habo mi no na yeng shim ulum ulang ki jang ki jo ula kran ula do ka kme ula mi no na do kata ka sngi na la ka jong ki yeng na do kata ka sngi bo mi khun kak mi ka su yam pai donot na makadong tangoi khun kasu yam pai donut mit la basngi habaga bam ka kenma baga jupan tian yu khon men baga dang rit habaga song bam men mit men da wa ndau la san la rang ba ka kenma ya ka jaka ka bo song o ka shuki ka bo song ka mi ka bo song la se phiru pen kenma ya imei imei ju song to ban bam imei thia akne ka jaka o la se imei jongi imo kata ka ba ki la le no kim don chu ban ngi ka kane ka kmeru yalau jong khon ka kenmau hakapor men step baka jupen biang syai ka kenmau hakapor men mit baka juga juwat shono budon balai kren nya ka sobon thia kmi rengkat bagi jing ja umat rengkat bagi jing pai ka don hut ka juyam mit la basngi komta ki sngi ki por ki yai baka ni ka kmi kala poi sa ka jing long temen kupar ulas dang no ha ka jing long temen walong ba kat ba kita ki sngi ki por ki lanang yai kani ka kmi kala ki yo pang ya ka jing pang ka bejur hadok ta kata bat kani ka jing pang ka jongka kala ban ha ka met ka jongka la ki babun teli ki banai ki babun teli ki sngi bat ha preng ka jing ban jok ta ka jing shitom jok ka kmi kala pha khubor so khon ban ya tho kai ka bala ja ya ka le khon pne treng ka donot tre ban wan na long kat barang em unu pa nganam wan de le lu em ha yeng kum ta kala kata ka jing pang kala nang yai ban ha ka kmi bakala poi ru kum ju so put baka kmi kala je poi hat kmi jo ka jingyam ban da la poi ha po kmi jo ka jingyam ka kmi kala pha pentip yang sa sisien ya kita ki pro jo ong pentip khnang se yu khun jonga balada ka long ka bala un wan si yeng tang sisien ba kwa ban kran khadu yu nga kwa ban do khadu yu bangan le ka basok nang ni na sa prathai kum ta ki le pha ya ka ni ko khubor so tau khun no blo ya snow kum ta ya ka kmi la shu ban su ngap mda la shu ban su kun kum ta ula pendem yele ula mi bran na kata ka yeng ka bo song sa bolo le cha ka yeng jo ka kme abolo poi hapo jo ka jingkhang jo ka yeng plau jo ka yeng ba jingkhang jo ka yeng lo yi yu pa ula phai dal ka dong yu pa khlum kren lo le cha ka kamra ba ka kme ka thia ba din bolo poi cha ka kamra thia jo ka kme lo yi ka kme ba kala rai kho ka kme kala sti hado kata ba kamen sim ka jo ka pai ha kata ka por
Bada bakala pai ka mensim ka donut ka jongu ka bula le kalong ula dem hakikti joka kme. Ula dem hakikti joka kme baka kme kala yam kala kedup yo kala yam da ka jiam pai donut ka jongka. Bada kata ka por hapreng ka jing telot ka sor bakan kran. Hapreng ka jing telot namar ka jing pang kala ban. Bada hapreng ka tmir joka jinyak joka kme. Ka kme kala khot yo khon. Ba khon ula the ka joka kme. Ba ka kme kala khot sachin khot biang ya kerteng ka jong pa jong u. Ba pa hadim lo yo snow ya ka sor joka kme ulawan se jan juga kami uklam tre ban pet ya khmat jong tau khon bau khon ula dam chapo am tre ban pet ya khmat jong pa hak ka por ka kami kala shim ya ka kti jong khon bakala shim lo kumjo ya ka kti jong pa bakala ong yaki bro angot kong nado mata ka sngi ngan lek no nang ni na sa perthai ka por bangan lek no kala de namar kata nga kerpat epi bro angot nga kerpat epi bro angot hak ni ka sngi ka menta ba pinya sok no nak jing ya shon thlong lo thlong sing jong pi ka kme kala yam hak ka por khon ba pen e ka do anut hak ka por lo ya slow ya ka sor ka melung jo ka kme ula ja umat kurim jong ka bolong kupa lo ya slow ya ka sor jo ka kme ka bang na do menta ka sngi ka sngi ka bangangan hap lek no nang ni na sla perthai ka sngi ka por ka jong kala de ban lek no nga thrang ang no tang ka wai na pi bro anut ba ka long pinya sok no hak ni ka sngi kupa kum jo hak ka por la klam da jaw ki umat ula ay ka kti ka mon ka jong u ula ay ka kti ka diang ka ju ha ka kti ka mon jo ka kme baru kon ula ay ka kti ka mon ka ju ha ka kti ka diang jo ka kme kumta kani ka kme ka shim yi kti jong ki bro ngot kala pen kham yi kti bada bala pen kham yi kti kumta kine shi pa shi khon kila pe iwe kila jaw umat bad ha ka por khat ba kidang ka pe kumta ka kme kala tkot men sem no nang ni na sla par thai ka jinyap jong ni ka kme ka jinyap jong ni ka kme ka por jong ka jing sitom jong ni ka kme ka por ka ba khot biang ya kini ki arngot ki kini ki arngot ki breu bakin wan biang ban ya long biang ka wei hawat hapreng jong ta ka jing shun ka jing ya isi iwe ka jing shun iwe ane ka jinyap jong ka kme ka long ka por ban pelong biang ya ki ka wei kani ka story ka bang kwa man ring dor ha kani ka por ko menta ngam tep ngai scam pat ba ka yeng ka sem ka jong pi kam long kum ta ngai scam kam ki bro ringot si para pidon ke jing pidon ke jing troilang pidon ke jing sotho jing mot ngakwa banong ba kani ka jing khlano jing ime jong pi ai ba kan long ka por ka ban pelong ye pi si para mata banang klan si su ha ke jing tali ke jong pi kam dai ban pelong ye pi ban ye jangai no iwe kam dai ban pelong no ikisin rang oh ngi namar ba ime im don su ngin jangai no ki kin thai kam dai ka por ka ba ka jing khlano jing ime jong pi ban pelong ye pi si tali kumba pi don mata ka jan mien bat sin rang bat kin thai ringkat bagi kon ringkat bagi kurim ke jong pi bangla banong hadu ni put wat ai ro kum jo bagi ta ki kurim ke jong pi long kadau la se ban wanra wa de ka jing ya shun apreng si para kam dei ban long kum ta bang ha ban su thu we badon hang ne ha kani ka por kum ta kham ta me kum ka yeng ka sam kani ka kamram ka jong phi ban ya te song ya kani ka yeng kai te song ya kani ka long yeng ka long sam apreng jo ka jing he ba ka jing ya su thu jing mon ka we na apreng ka jing prakhat ka jong ban kan tui phi ka dei phang ka jing e si para to ai ba ka jing e si para kan ye ne scam apreng jong phi iwe haloji we klem da nyo la pilong ki bayo khambun ne piyo khamduna klem da tho la pilong ki basu blasngi la ne pilong rukum jo su trailing kha ba kum ta tar klem da nyo ya kata ha ke jingi de si para ke jingi e si para ka klet no la pilong kumnu ha ki por paro ha ke jingi de si para hi kalong ha ka khia ha ka son ha po ka kemen la ne ka sngo ba mo ka bangi sngo tonat ban le ha badan ke jingi kalong ngin ya kren ngin ya ple jumut ngin ya ai jumut lang ladang ngim dan sibun ke ajing ai jumut ru lada uwe wang ong alengkot ke jumut kat uwe wang kam dan ke jumut kat ane bai don lang pat hapia mer jumut lang ke wei ke jumut ai skam pilan pendap sibun how day baka plan ke jing tu ke jong pi apo jong ke yeng ke sem apreng ke jing e si para kata ka ba konstan tam e kata ka ba mo ke bangi don kam banya bat yakni habide ka yeng sem kham tam me haba ime pa jongi im dan shu hangni hasla perthai wala ka kmi kam dan shu ane gani rempe gani ka yeng ka ime ka don idoni para idon hinman jongpi pinya te song yakni ka jingi wa is kam ublai un ajing start kumno ban ya chaprang ha ka jim ka jongpi kamda ka ba ka bang don ka jing tu sa bang le chak tin ka jonglai ba kani ka menta ka ba ka be dai ba ka ei ka ba ka jam sim ka ba kumba kadon ke jing angnot ke jong i kadon ke jing trang ka ba email jong pi trang ba de kani ngam kwa ban than ngam kwa ban ngam jleu than ngas kwa ban ong kum ni
kum ki khon ki kti ki bala san ki bala rang ba phila don la ki jong ki khon ki kti phila jon don la ki jong ki kurem ki jong phi phila don la ki jong ki yeng ka sem kan mau ya kan ko we ba kat bang idang don hang ni slap thai dei lai tali phim la ban kyar ka baning kong kare ke jingi dei shi para le ne ke jingi dei be ki ba yeng la sem la ban kyar le ru em ka ba ar jingi dei ha ka snong ka thau ngim dei ban kyar le ru em nor bele ha ko ga si ngaru ngan mat jing jin jar ngaru ngan mat jing sosi ngan don ke jing kmen da nga wer ki kim wan kan don ke jing sosi le se kan don ke jing sa nuot ke men sim tak da wanam kyar na ka snong ka thau kat bala ya telun lem ba ka snong lam dei than ban ya tre kam ru hen ha ka khia ha ka shon ha ka yap ha ka im ha ki po baro tingnya telun lem ba ka snong ka thau naman ngi don kam ya ka snong ha ka bang im hang ne per ba ka balai kabang kwa ban kentu nei jing kentu jonga hang ni ka pol kolong ba to wanum kiaru kumju ya ka balang lapidon hakanu gono ka kenhon pi shakri oblay ma wi kini ko we wanum kiar ya ka balang ka pi pidon wanum kiar ya ka jing shakri oblay ban i ya ka jing yaine ka jong pi ha ka jing shakri oblay kata ka dei ka benda ka bang kwa ban son ya pi kum ka yeng ka sem ngang kwa ban son kumju ya baro ya pi baron rumot ki badan apo jong kalong yeng pi don hangno kan ma wanum klat ya ka balang namar ka daw kolong ba ka balang ka dei maka ka ba kedop ya ka yeng ka sem ka jongi hakum ka por ka jing e hakum ka por jong ka jing slosi hakum ka por jong ka jing pang hakum ka por jong ka jing kmen nyimla ban kere ka balang nyimla ban kere ka balang nya ban khot iki nya ban wer iki lese kala balong ka jing dwii lese kala balong ka jing kmen ha yeng asem kala balong ka jing yero ka jing pen kmen ka badak wadonut ka jong pi ye no pen yin khot nyinum khot ya ka prothai nyinum khot iki bre jo ka prothai ni khot iki bre ku jong blai ki ba shakri yo blai tak daw ka ni ka benta ka ba nga kwa ban son kolong ba hangno haba pi don ba kata ka balang pen scam yela de ha kata ka balang but IT la de ban shakri yo blai wat ya ka jing hikai ka tin ku jong blai ka ba ki ai wat yo blai ha kata ka balang ka ba pi don ba ngai scam u blai ko khu yu pi haba pi IT yela de ba kham tam haba phim kyar yela de na ka balang ka ba pi don kini artli ki jing tu ki jonga ya pi kum ka yeng ka sem ba ngai scam kan yarap pi kan ai jumut sho pi ba kumno habing yem hang ne pro thai ni ha ban yai rekat ba kini ki lai tli ki benta u blai un kur khu un ai bor ya pi kham tam e ban pen janai ya ka jing de ki jong pi ka ba shimet ba blai na ki por she ki por so bang ne cha ka tin ki jong blai ka bang don link kot ba ban ya play jumut na ki por ka ba menta habing la khlano nang nin celebration chano kita ki banget ki lai ka jing khlano na pro thai ka de tang ka ta ka mi khot ya ka jing lai no ka ba tang shi por maka datang ke jing lai no ke jing klat ke sipor ke jongi namar ngitep ba ko ke sngi ngin se kendo biang ba kita ki ba e ke jongi ladang ngi tho yo try jisu ki ba nge ngilai asno ba ki don hakata ke jaka ba blai lopen kre ne dang ngim don yo try jisu ma ki ba nge kin don haka jaka ba blai lopen kre haka jaka jong jing sok ki bom nge kin nei chakata ka jaka jong ke jing kordet kata ka ke ba ngi so tho ki ar tu li ki jaka ki ba kot jong ki breu baro ki ba dan hang ni sla perthai takada ke jing lai no jong i meru jong pi kadai sibenta tang kata ke jing ya klat ka sipor kadai ke jing penya klat ka sipor kawai ka si kan ka ki khot ka tin phareng astunat nan bu tin phareng ong ni kandon ka reunion kandon ke jing kendo biang kandon ke jing shem biang kandon ke jing ya mo ke jing por ka bangin ya slok biang bat ki sa sien bat kata ke jing slok kan long kham janai bani kani namar hangta ha ka jaka ka ba ublei ubu ya ki breu ki jong o di hangta ngi dor kat lem utrai ubangi shakri utrai ubangi pendan brom hagni ke jingim ke bamenta ka ba ar timothy ko no saw khot ka banyo bat ka kong koren ka lom khat san ka khot ka san pupra bat kani ka benta jo ka tin jong blai ke yathu ba ko ong kumni men ba upol ha shwaya ka ba un mau su thu ba ka por jo kala dei namar yanga la theno alpa kum ka jing ai ngodi ba ka ta ka por ka jing leino jonga kala jan ong upol ka por ka jing leino ka jonga kala jan ha khot ka banyo ong ngala ya le ya kata ka jing ya le ba bha ngala pendep ya la ka jing ya phet ngala ri ya la ka jing ai ka khot ka ba prau yu tho wong nado menta ngala bo ya kata ka pan sngat nado menta la bo yang ya kata ka pan sngat jong ko hok ya ka bo try uta unong bishar ba hok un ai hanga ha kata ka sngi but om tang hanga hi hane kita baro ru ki be e ya kata ka jing mi pau jong o habing i pai show obstacle paul utho ya kane ka city ban pen kan mau ya ki bangai
bat ha ka benta ka bakut jong kini ka jing tho ka jo o kentu pen kan mau ya gini gi pra bangai uang ba ka por ka jing lek jonga ka lajan ngala di ban lek no nang ni slap te usu tho ula pendap ya ka kam ka ba utrai ula aya o namar ha ka khot ka basan o kentu itu muti uang pendap ya ka kam ka bala aya me ha ka khot ka ban nyow ya tho uang ngala da ban le ya ka ta ka jing le ba ba ngala pendap ru ya ka ta ka jing phet ngala pendap ya ka ta ka jing phet pol ha ka ja lenti ka jo usu tho ba ka jim ju kan lek no ba swabun lek no o kentu ki pra bangai pen kan mau yaki uang ba anda ba ulit no nang ni na slap thai lek pat cha ka we ka jaka lene cha ka we pat ka jing artatin jo ka jingim ka jubun sale chata hene uang ba nang lek no nang ni uang ngadon ka ni ka jing snus cam bala bu ya ka pan sngat jong ka hok na kam da jonga bal uang umdai tang nam ta jong pol hene ya baro ru ki ba ngai umdai tang nam ta jong pol hene ya baro ru ki ba i ya ka jing pau ka jong try bat baro ki ba up community ki ba yeng ba chu up community ya ka jing pau ka jong try ngadon artli ki jingkali ban bu hang ni ka por ka menta ya ka yen ka sem ki jingkali nam ta jong phi la da utrai unwan shano ya phi la shai la shisngi la ne la shityo la ne artyo la ne la shibnai la ne ngimtep la shisnemru la da utrai unwan shano ya phi la kloin em ban lek bo trai ngakma ha ka long ba imei jong phi ong ngala hon ya ka e ka bo blay umwan ban de kajing kali nam ta jong phi pala dau try uman banwan shao no ye phi la hun em la kloin em ban lek na bol try la tikna em ba kapan sngat ka ap anang lek no akawi ka sngi upol wong bang lek no akawi ka sngi kapan sngat ko hok ap yang ha kadang kapan sngat ko hok ba blay lo bu ta kadang wan sa lek no akawi ka sing sa yo shim ya kani kapan sngat ngan phong ya kani kapan sngat kajing kali ko long phi pat ban ngapat ki badan kani ka pon menta hatu ngila tikna em man yo pan sngat la dengan lek no akawi ka sngi kamawi kini ko kamut pat namar ba ngila hun ban non slap thai lakot kata mela sok bet ban sulet bet em kanan ka sngi jong ka jing bishar o blay un sa penyeng yang abi pi we kamat ka jing bishar ka jo o barhang ta un sa ai ya kata kapan sngat ka pen kre ya baro kat kiba bat kiba wat yo try jesu takada na ini jing puson ni ba pule na timothy non sai we jing kli na ta jongi baro lang kai ka kamram ka jongi bingi de ban le pat lari ngi suthu bagani ka jingim kala lingkot bangi lade ka por ban lenyo kuma upol ka por ka jinglek jonga kala jan lada kata ka de ka jinglek jonga jong pi kala jan kuma upol kai ka kamram jongi pat bangi de ban le menta mening kong korin kelom khatsan ka khot pasan pupra ka yithu ya ka jubab ka ong kumni ngan puli nan ta jong pi lada kumnur ka sngi yangi ban lenyo kanwan lada kumnur trai nuan khot no yang ha ba de pi kai ka kamram bangi ban le upol shikinong nong koren kalau nong ka bakhatsan ka khot ka baksan bu pra wong kumni na ba kumta ko pra bangi ba i jonga tulong phi ki ba yai ne scam ka benda ka baning kong ka ba ar long ru ki bom kin re no ba ka ba lai long ki ba man kar hai man la gasngi ha ka kam ka jong trai ha bangi kren mo ba imei jong phi ong la biang ka tu Yong hoi ngalahun ngalah biang kai ka bang adon kam ban lem ta ka ban shu IT be jale dia ngan IT be jale dia ke jing IT shimet ka dan kam hadu kata hakipor yong ngatrang e ban jing seng ngamla ngatrang e ban wan ban ye shakri lang yo blai ngamla ngatrang e ban da don e ka jing trang kam tam ye ka jing seng kan thai ka sudap jongi idon e ka jing trang ban wan ka tu jing seng kan thai im shi yong ngamla wan ong la biang phimla subu ka jing duai ba blai un ai ya ka jing seng bakal long ka ba job ngana kan ma nga ong i kata duai lem ka ne ka jing seng kan thai ka long ka ba job yong kata ngan duai bet mga nyai duai hiru nam ta jong ka balang hibro koi pi kai ka kamram ka jongi kat bangi dang im menta kat bangi dang yo lo kane kala pol yu thu ong don lai tali ki ke bangi don kam ne ko wei ong yai ne scam ka jing kan tu ya pi ki khon baro na ka nuksa jing imei hi kalong imei jong pi i ka bre ko shi sor shidor i ka bre shi sha balada pi pen irke da mo lada ngi kran be ya ka be i be da pi kran klan ko ne ta im so tho sho kata ka de jing long ko jong i ha pi kran sha kran be im mo ikloi ban le ba ya ke baro ta kada ka de ka jinglong ka shi sor shidor ba henre ha pleng ka ni ka jinglong ka shi sor shidor ka jong i ha pleng ka jingne ka balong no ka jingne ka ba shi sor ba shi sor shidor ba shi sor tap be ka jingne ka bidon ila shu jaine skam me ka ni ka jingne
Klem da phai shu shakamon kadiang. Klem da sap yaki kubor ki pen klumar jingmut. Klem da sap kumne ka perthai mentale ka pen klumar uwe wang o kan ne ko tai uwe wang ka long kum ta uwe wang ka long kum tai habang yak krem iong ngata nga sungai bai yo blai kai ka bo blai ule nga hon bai. Kata ka jing im jong ne ka breu ka jong blai ka la len yo haswa jong ni ka blong ka kme ka blong ka bai ka jong phi. Ka benda ka ba ar ba pol wang wat kan ria no na ka jinget ka jong phi ka dan kam ha ka ni. Kadang kam ha ni bang kwat man kan tui phi ki kon long kat bal long wat kan ria na ka jingai wat kan ria na ka jingai dalai ru em wara preng ba phi mat e ka jingai mat ki jingjan jar pe la phi kwat ban la ki wan ki jingjan jar ki wan ki jingai jong phi yang sam dai ye nu job imei man ka por ka bang pe yi ha preng jong ki jingpang ha bang don ha yeng ha bang bu jing dua yi ha yeng ha bang kan mau yi ha yeng ya ka jingpang ka bi don nga ong te ka jing stong ku jo yi kali ka ba e shisha la da ka jingai ka wan ha ka yeng ka sam ka jong phi pe chi mei Kanu ka jinge ka wan hakamet ka jo'i. Pi ka jinge ka bakraw kam day ka bawan na shabar kam day ka jinge ka bakraw ka day habadon hakamet. Habadon hakamet ka jinge ka bakraw. Nga kwa man ra nuksa na imay jong pi. Ila yay ne ba ha ka jinge ka bashisur shidur. Ka jinge ka bashisur tap. Klem pai shin jitay. Klem wa di ki pat habang ong i teng ngala ong ki jiseng ka tay ki lawan bu jing duai ne pi. Ani ka na sin chu ki jiseng ka tay ki wan bu jing duai ong nga. Ka di bi thu me. Yong je shali pi pen stom palat yong. Pia pen stom palat menwan jengok yang ah. Kerana riba pen mi nak suri. Biang dah pemia dah melawan dah melelai. Pi kejingan. Kamu lada buat lada ngimpoi makiru kejingan ka scam bai. Dan rekaman kuslai pang joi. Kajing stom kepada nak met kan peni khalat i nak cross Yesu. Kamu ang upol sigi bangit kepada rom. Wei ban penya khalat yang ah nak kejingan jong cross. Kajing pang kajing stom kajing ya kajing jenjat. Tak tahu ki kun. Tapi mat jing ya jing jenjar ha ka yeng ka sem ka jing bashimen. Sedang pan pe email ilek kuno I klem pai na cross Yesu I klem pai na ka jinget ila yai ne scam but ya kani ngangit scam komong apostol Paul iru in ong ha ka kasi ngala yai ne scam ha kani ka jinget ngala ya le ya ka jingile ka ba bat ngala pendap ya ka ta ka jinget pat ngala ri ya ka jinget ngada don ru ka jing kmi lanti ba iru in yo pong ya ka pan singat jong ka buram ka pan singat jong ka hok ka botraim sa ai ha ka kasi ka balai kat ba pio I baka jingim kalanang janno syakata ka bakut ke jongka kai ka bangi de banle ka kamram ka jing kedai ka balai ka bopol wang nang roi kerhai ha ka kam ka jong trai kamut don kam banle yai nang kam le yai ki khon bro ki badan senrang bat kan thai takrang ko banong ipi kum jo to roi kerhai ha ka kam ka jong trai Nagre ka por slap ni ka por liur ka por telang ni ka por em. Syakri jong try. Ki ba soto ya ka kamram. Ki penroi ken ya ka kam jong try. Ha ka ba khadu e. Ini jing palang ni belengkot na ka jing pusan bro mene. Ba ka jing yap jing ki bangen. Ha Christ Yesu ka de ka jing mentoi sibon. Kadai kerja mentoi sebun. Pol wang kuno. Yang aban long kres ban yap kolong kerja mentoi. Pi ke kentin mentoi yang tu pol pun kam kolong ba. Ladang yap no kolong kerja mentoi. Balai long mentoi ba yap. Pi kada kolong ba habang yap wang ngayap bani syam mutrai. Habang yap kolong ngayap bani iya tau banga syakri. Kadai kerja mentoi. Ngai scam ba kerja yap jing ke bangai. Hadu kini ke singi ke ba mentaru kadai kerja mentoi. Namar ki bu shibun ke yang i bangin yo ka jing kai mar ha juga por ki le bani syam yau tau ba ki e ka donot ka jokti om don e yong la ublay om la pen kai jai om don so si ba ublay om la ban pen jen la da ya ka pertei barok away ublay ulakin ngangej kemba uonke ya biru lada ya ka pertei barok away ublay ulakin ngangej kemba uonke ya biru uang tuan hanga